ตั้งครั้งเดียวแต่นี้เดียว we want to see Jesus lifted high
Sa sisin pat hagani gano paisni ipediang sombha yapi baro ki parabanget ki baliyo banya poilang segini gajing seng ya pilang baro kilong kpa kilong kemi kilong sarai balang ki khon khanas pat ki samla ai keblai pi baro agar teng wat yang tamu jong tura jisu ngisok men pergi songo yu blai ubala pli gani galat sa sisin pat bangin nang yo e kaban penen buram yu turai bat kam tam e hagani ka ski ka bakarpang jong ka jiseng samla ka jubilir jong ka jiseng kena sorry sing samla deh ngapoi jong ka jiseng kena ya kani ka jubili ka bang yo ban pli kanong ka jubili jong ka jing kemen yu i ki para kena katno bagi kemen mo bagi ruai le sila dang ipet nang ni nakmat ni i besani kam mo ki kam don bor ki kam khlan ki ruai sirhem kim nang tang baki sipen buat tang keseru labi yang madia thlun reis tenat baki ruai bari ka jing rehem bakata ka jing sirhem bakata ka jing it ka baplu ka pau naru ka donut nadu ku men sim ka jong ni kalong ka lesson yang nang ni le simo bagi pon ni ji seng as ko tat darwai ting ting la le mo ale asko jelap ting ting man pha yang rum kwa su ban yeng ring sungo yu blai bagi ni ki hap ki berik ki don ki jing it ka bakat ni na ka benda ka burom ko jong blai ni beteng ki sakri ki jong ni ka no phai sngi ni rwai lang ba ka jing rwai shemen sim ka bas lai spa sau pulai ka jing rwai shemen sim ka ba lai spa sau pulai ka ba ka chorus jong ka ong hot ngin ye rwai kerteng bathyang ki angel ki ye rwai happening hot ngin ye rwai kerteng jisu ka badap da ka jing it ngino man that ban rwai ka ni ka jing rwai da ka bangin ye yeng lang dala da ban rwai ka ni ka jing rwai nga suma ban kot ya i ba likini la ka sang in yo ban wan sa kama da ka ban puli ni ka tin ka jong blai ba i ba Enric shooting Nelson shooting ya ka ba ni yo ban kentang ni ka jing seng ha ka jing duai ka jing rwai ka balai spa sa pulai ni rwai lang da ka ba yeng check.
niwa ban puli na arteli ki khat kata ka belong na ki sam ka denong ka ba nyau punyau kat khat ka ba khat wei bat ba khat ar ngan yathu yaki jingle jijong utrai naba ngakan mau yaki jingle phla jongmi kiba menu ngan perkhat ru ya kakam jongmi baro banga puson bat ngan puson yaki jingle jongmi kawai pat kalong naki kitab sami kasi pa nyau kanong kaba akat khat kaba nukong kaba ar kaba lai atu aingu ha utrai naba ulong ubabha naba kajing isne jong u kane bom jukut kita yakiba la penim ki jong utrai tu ai bakin ong kumta yakiba ula penim na kakti unong yale persya bat ulalum yaki na kita ki ri na mingi bat nasengi na sate bat na sathe đôi đôi chỉ siêu bà yết nhà văn khmat cho mẹ phần ai ngô để cam bà mẹ lại lẹ cái trình em cho nghi bật thao độ tâm lại đây nghi là cái nô trình mình sao là pro vậy cam ki trình bam ki chan ki nap yang nghi amat ngakat pat ro yang mẹ bà mình ai cái trình cọt trình khia ki pat ro chẳng à khana amat đón những cái ro bà ki pa chẳng ki ai trình cọt trình khia mà đón những cái ro ai trình start trình champagne yang nghi haga trình police trình puthi mà cái trình em chẳng nghi mà đón những cái ro bà ki we khana ki bam yo ban position ni ki nang kham chan sho chame mà đón những cái ro bà ki trình ruai ki nong ruai man ta ai ka sor ka ba thiang iki ki nang yo ban ya ro ka teng chame halor pa ro mà đón những cái ro shakri chame la ban tran de ki tien ki ba me ai ho mà đón những cái nhà pen kentang ikan ni ching seng ka ba kerpang chung ini khana bala dap arpusan snam ha ka teng chi su do ai amen Kebersyubuan ba likini lagasang pat ba Enric Nelson suting nagabanta kajing puli na kaktin chong ble ba kajing pengentang ya gani kajing seng ha kajing duwai ngini beteng pat kajing duwai ka ba shispa khadar na kajing duwai shemen sim haswai ka bagi banyale lang saki mat jing duwai katukat ni nya duwai lang ngini kajing duwai ka ba shispa khadar ka ba khot yangi bangin tur shaprang kinang yatur kat baki snem kinang yat kirwai nginang but yala uturai nalor ungi nginom yopat dawe kazirwai ka bashispa khadar Shisha
para bangit bait hautra Jisu. Kani kalong kajing kerpat nakadonor ko basngurit nakaliang jongi kum kajing seng kena. Bapin kersyani kajing duwai kajong pi banginang yat syaprang kum kajing seng kena da kajing slur nakabor ikaban sakri utrai. Nilayo ban ruai kini kajing ruai man nakawai pu kadekot. Kidon la kajong ko story kidon la kajong kajing ja kabagai la keren sepang kajing identiti kajong ki kun kajong blay ni hang niru le si kidon ki por ke bangi lamat ikajing ni lamat ikajing tunju hakajing syakri kajong ni ya kekerteng kajong uturai kila don ki por ki bawan kajing klumar jing mut kila don ki por ki bing I kajing hiar jong kajing don jong ki parakna kila don ki por ki bagadon kajing moh kajing bom nyusuthu jing mut bat ki bakum kita syubun kilami hanrai kini bro kelong kajing ya lenti ka bangi yat bat ki bangi mat kum ki kun ki jong blay bat kajing kermen ngi kalong bakum bangi ban ruai ki digar khot ka basa wala pedeng jungil ki badum ki por ki bajenjar hanrai ka kunhun ku jong uturai kanang roy bat kanang roy duai na kam daga jing seng kena banang ni sakmat nginang tur saprang nginang ya saprang ngin ya ya ban kentiuna ngin ya ya ban penkrau ya gerteng ke jong Jisu banginom lesting banginom penyeseriem mila diringkat bat ki ki jong kani ka perthai da ka bang kumta le sing akwa banong le si kidon ki jing sakri ki ba mo sedang bandrung bagi jing hikai ki sedang bandrung hak balang ke jongi haki balang ki baper banon ra ka jing kai ki ba compare bat ki ba kampla rai ai ba mengikum ka balang nya ini ha ki kular ki ba scam bat ha ka jing penyat ki ba ka balang kala bu bet bu renti bangin ya ban sakri uturai hoi ngiwan rai ka jing kala ki hakar kom sakri rai kata ka jing kala kawan rai ka jing bah amdai ka banon rai ka jing penyesri mingi ringkat bar ka perthai ka ba ya de ki ki jong padon ringin ya dau mensim bar ka bor jong mensim ko jong dei tu ni duai Turai kan ika por ngat duai ke ba menang ilam king ko turai ngi nang ni syakmat kum ka jing seng kena hoj yo mau jam king ko turai uba ar pusan ngila kenjo ban nang ja syafrang king ko Jisu ban kot king ko turai yagi snem king ko turai ke ba kham shalor san po usit nyo pusan shispa bar kum ta ter ngin jam king ko turai henrai kat bangin nang jam king ko turai ai kat tangin nang jan shami ai kat taking ko turai ngin nang bat haki kular ke ba scam gi jong mi ai king ko turai ngin ini scam king ko turai ke hikai giba mela hikai king ko Jisu baginum ngap king ko turai ki purskam ki balam ler baginum penya day king ko turai ya ka tin ka jami king ko turai kat bukum ka mon baga jing snobha ka bangi king ko turai ngi snobha lani turai beda jonga ibar kat kum ka juk bangin pen kala ya ka king ko turai kat sya bangi mon hi hanrai turai beda jonga ka tin me ka tho kum tangin pediang ya ka kum tangin hikai ya ka bat kum tangin le ya ka haka balang ka jami hang ni king ko turai sei king ko turai nap deng jongi ki nong yalam king ko turai ki bagan jaman sim de shisha ki ba ya dau mun sim ki ba ya da jing start with jam panging ko turai ka ba me ai king ko Jisu bagin mi sya prang ka ban tre ya ka kam ka ba kodor tam ka jong mi na duai king ko turai ka ba mena kur khu shisha ya ka jing seng kena jing nang sya khamat bagin ang tur sya prang nang ya da ka bor na ka jing job sya ka jing job king ko turai hadu ka jing wan arsin ka jom king ko Jisu kan long king ko turai ka bala kre king ko Jisu ka balang king ko pa ka ban ya syambat mi king ko turai ba mi ban wan syawe ka ngila IT ngila duai ka jong Jisu amen kiba bone ki para khna ke jongi ke dei ke badon hapo jong jing puli badon ru na pleng jong ki badon ka jing wa ki kam ki jam induai na ka benta jong ki induai ru na ka benta ka jing seng khna ka jongi bakinang sei kanang sei ki briu ki ba kordor ki ban long ki no kit ki no ya ba ya ka kam ka jong blei le si dang ki kendiat por ki bela deb inang Ukraine mo haga por ka bangi ngidang don na ka jing seng kena ki por ka bangi dang khat lai khat saus nem bar ringkat ka jing penslur ba ka jing elam jo kinong elam ki jongi kum ikong anjurin mo ki bajudan iba kemen iba tebor bathau ki bron ka lambat ngi hang ni ki ju penslur ngi naga por sa ka por bangi ni shimenta ba le sin dala po heta ki ich ki ba khat san khat rusnem ngila elong kinong kit ka kam ka jong brain da ini ki sing ki ba menta ka ba kalong ba ting ting don ki bala adap master rei bani kit ka kam jong brain ngeran sedin don ki bala ayat sakmat ka jing puli ka jong prai ka ba sjrong pha han rei bani kit ka kam ka jong play ni septing
ngidon ka jing bom so scam ka jing bom snga ngi ngin duai ublei unsei ki ba kan jaman sim shisha ki ba start rude ban kit ka kam ka jong ublei ngidon kam ki breu ki ban kit ka kam ka jong ublei ne kini ki generation ki ba menta ki ban ki ba rwai ki ba kemen ba unsei ne pleng jong ki ba don ka jing it ka kam ka jong ublei ban tre ban penya seprang ka le si ka soi ka por ka ban ka leng jong nginom la ban sim shu kum ban ka leng jong ni ki no iram ki ba men swa ki la IT ni ngina ban IT pat ha ki wei pat ki ban sim ki ki benta ngidon kam ki ba breu ki ba scam ki breu ki ba kanorim jong ki kalong ka ba klan how blay amde ki ero ki jong ni ka perthai tu kini duai ba blay nang kur khu deng jong ki khun khna ba ki nang job ba ki nang ya sapang ka jing puli ba kum juru ba nang sei ne pleng jong ki breu ki ba ka jaman sip ki ba ni ka kam ka jong blay turai ni duai ka ni ka por don hang ni king kuturai ki ba don hab deng jing pengkre ki selections ki jong ki don hab deng jing kuturai ki ba pengkre nak ka ki midterm examination ki jong ki don king kuturai ki ba pengkre nam ta ki semester exam ki jong ki don king kuturai ki ba pengkre nak ka benda ki ban yo king kuta ki kam ki jam ki trai shitam ban ban biang ki ban bit ile king kuturai nak ka benda ki entrance examination ki ba pair ban yo ka kam ka jam king kuturai ka ban ka jing kershani ki ba kam ta me king kuturai ba ban ka jing khu ka kam ka jong me try nga duai na gamda ka jing puli ka baki kidon bakin long ki ba trai shitam bakin long king ko try ki ba kiu shaprang kin long ki khun ki jong try ki ba tip king ko try la ka jong ka kamram ka jong ki bakin sei king ko try la ka jong ki ku jisu ka por bakin ai king ko try ka ban pendep la ka jong king ko try ka jing kit kli ka jong ki ba kum ta try ka jing rap na mi kan wan bakin sat mi kan ai king ko try ki bakin job king ko try le se don king ko try ka jing seng ki ba hai preng ki king ko try ka jing persang ki snam ki baladap ki la feel ki la lon kim sim lala king ko tura henry king ko pa bide chonga kata kam ni ga setback kata kam king ko tura ke jing no man sim na benta joki henry mitip khamha king ko tura na ga benta jongki ba menang yalam nang ni se khamat king ko tura be chonga ai king ko pa ka men sim king ko tura de jong ka jing treshitam kan don ba ken nuya king ko tura nang ni se khamat ga jing job ka jong mingi duair king ko tura deng jongi menang sei king ko tura ki para khna ken thei bat shinrang king ko tura ki ba i chi shai mi king ko chisu ki ba i je ka tin ka jong mi ki ba i ke jing hikai ka jong mi bar ki ba yang king ko tura ban long balakloi ban long king ko tura ki nong sharai ya ka kam ka jong mi ka jing seng khna ba ka balang hi barok we sei ne pleng jong ko tura bi de jong ko mamela sei ha ki por ki ba men shua king ko tura ki breu ki ba kan sai ki ba kordor ki ba long mentah king ko tura ki nong pla ki nong saki ba ki nong kit king ko tura ka kam ka jong mi king ko tura ha king ko tura bi de jong ka assembly hi barok we duai king ko tura ne pleng jong i menang sei ki ba kum kita ki men sim king ko tura ki ban tre ka kam ka jong mi ngila pengentang ngila duai ka jong jisu amen sakui ke jing duai ngen yo ban duai ni ko por nyu i ke jing tei ki yang mani kum ni kum bakalong bo kalong ka jikit ka bakhya na ka benda ka balang kalong ka jikit ka bakhya na ka benda ka yeng ki para benget han ring nget bo ble jong yu long ble jong ki jing ku bar ulong ble bo dan bor uban penya hi ra jong ka kam kedi ka kam ka jong utura ni susana ba ju tu ngin duai ki para kena jong ngin duai nam ta mi papa mo bat duai nta ka balang ka jongi ba ble nang ku yengi nginang yo ya ka banang i pendan buram mi uturai ba kham tam ikani ka jingte ya ka dika yeng ka bakentang ka jong ble nginang yo banang pendep ya ka kat kum ka jing thmu ka ba kum ki breu ngila thmu hari ka jing lam ka start ka jong sim khu jong ble ba kham tam e bagin yo e ka yeng ka bakentang ka bolong sya ka yeng ka ban penhun yengi ha bagi ban sakri uturai ha ka bagi jing ruai ka jing duai ka jing mani ka jong kin long ki ban kiyo sa ka jing snai ka jong uturai ling ba ka jing sakri ha ka dika jaga tu gini duai turai nga duai ka dika por ka khui ka yeng ka sem ka jong kum ki para baget king ko turai ka dika than ka dika dong king ku jisu ho king ko turai la ka jong ki jing kit ngi don king ko pa ngi don ka jong king ko turai be de jong ka jing Tray, ngidon king ko turai ka jong king ko turai ka responsibility king ko turai. Haga ba king ko turai ngidon king ko pa be de jong ban pendep la ka long ha ka yeng sem ba ka balang i duai turai. Menang ra ingi menang perhem ingi menang pengklan ingi menang bor king ko turai ingi wei pe wei. Bang nang la king ko jisu be jong ban sakri khamha ya ka gerteng ka ba crow bor ba ka badan bor tam e ka jong me. Haga ni ka por ka ba menta turai nga duai ka ba menong reng kat lembat ni. Kum ka balang turai ha bang nang tei ka ni ka yeng ka ba kentang ka jong king ko jisu. Kijing lut kidang long sibun na ka benda jong Ray turai ngitip scam baga kam kalong ka jong mi baga pendep kini ka jong mi turai tabi kum kamon baga por ka jong mi king ko turai ngin shane hang tan Ray turai be jong community bengila ban le ka taking ko jisu be jong kat kum ka por king ko turai ka bengidon king ko turai kat kum ka plan ka jong Ray turai akan ka por nga duai ba men ka khu na ka benta ka building
Kebedi jong kabalang bat kumjur king kutrai, ya kasilif kebedi jong kabalang kabepet king kucisu. Bagi nang laban pentelu ni kakam ka ming kutrai, ki bentang ki beper kumjuron kam. Bagi nang yok king kutrai ban syakri king kutrai, da ka bohon yemi king kutrai king kajaka king kutrai ki bangina buk nang balate, bala pengentang ruk ban syakri yemi batang yemi. Ngila pengentang mangina duai ka Yesu. Amen. Amen. Tiyan ka por ko mentang ini ban ya nyo sa kawi ka syakri kata kalau mangina so ka rai bekerpang naga jiseng kena. Dengar pak ki para kena baru ki berwai ki kini oban yawan no sekmat ini oban ai ka jingwa ki berkerpang ka jungki
aku beli nak bentar kini ki hab ki berit ki barwai sir hem sisa nadu mensim nadu bengia pengkre bengia hikai kini kejeng ruai nadu bersedang kejeng ruai jong ki kada penhun sisa banda sutul hun sisa bikida ruai de i kita kada nu jong sisa bikida i sisa ban ruai dong ruai kita ruai hadu banda hun sisa le simo ketika ta kamen sim juga sakri ke bang i ban i ha kejeng sang kena kam da per pila hadukat nu pibet hadukat nu pibet hadukat nu ketika kamen sim ban sakri utrai nomor suki pasuki ublei upenjanai yang i habangi don ya kajing syania bat kajing slur ya kaban sakri u teng ai ku blei nam da kini ki hab ki berit ki bala tresi tom ki bala penkre kini kajing ruai ublei nuker khu nam da jong pilang baro teni ko por ba menta nasubaban kot iskatri jong balang dan kono ri pente berkamun juru na kaliang jong iskatri jong ka jiseng kena Kami kong yang suman aingu ublei namta ka jingdon ka jung kumning yo banyalang sa isisien kum ga jiseng khana joka balang ban rakhi ka ni ka jingdap absan snem joka ai kublei namta I pastor ki evangelist ramba baro kepada ni jiseng ai kublei namta I nong mi khmat jongi MDC we jongi bayo bandan lang bang ni jiseng lalong I member jong jiseng khana mo bela yo bandan dekat ki por ki barem ai kublei namta ki jong fi ai kublei namta ki parbangai baro kepada ni jiseng sisa ka jing kesan ka jong fi ke barat ba ling ba ki jing ai ki barit bat ki bakrau ka pelong yang i bang yo ban long ki jiseng kumni ha ki jaka ni ki jing kerhu ka jong blei ling ba ka jong fi ki duai bo blei nang ai kerhu ya fi ki lang baro ai kublei namta ki jiseng khana khamtam ki khana ya ga bo blei ni ai ngu no blei namta ka jong fi bat ngi duai bo blei nang dong kat bat fi ai kublei namta ka ki no ket kam jong jiseng khana ki barim bat ki bamenta ba yo ban betlun ya kani ka kam ling ba ka jiseng khana ai kublei namta ki invitees ki badan kani ka jiseng kini ki long ki pentip ki ba kendiat ka jiseng kan thai district Shillong kan pelong ya ka second seminar ka artarik Oktober arjar pesau ka belang boleh sanmer ka team ka long gijing bai kendu ki kan thai ha ka por menta kumta lai wer ki para long kami bat para samla kan thai banilai delegate sakani ka singi ban penpoi ki kateng hai secretary ba assistant secretary jong ka jiseng kan thai molai tomasar ka bai registration ka long arpo tengka ka jiseng mit balang ka bangi sayo kani kata yo banwan I banyalami ka jiseng ilong kong joy marwen ban pulis sedang berduai ba para tariang bat banya playa tai ba small simli te ngi kerpat ipi para bangai banya kan mau nam tagi ni jiseng ki bekerpang jong jiseng mit balang na tagi judon ka jiseng kan thai hak por kha beje mesngi bat ki jiseng samla hak por kasau beje man ka si sonde kerpat ipi bapini shibenta lem bagini jiseng ki baper ki klong ki kam ki bekentang ki ban long openai Oktober ka atrik bana bispo kan don ke jing pen baptis ha ke singi sajan ya ka por ngi siap ban pentip kan long men step kan long ha po mulai mosiar kitu ki bekwa ban pendep ban but yo blailing ba ka jing pen baptis ki playo ban kala ka bomot ki soba ban ai kerteng ha kinu na kirang ba ha ka lai tarik pa ka balong si blai ka jiseng ban step ngin yo ka jiseng jong jing pen kentang kelung bat ka basi biji steng ngin yo ka jiseng jong jing khwai utrai hakani kata yo banwan kandon ke decision jong Shillong Chatai Circle ke balang ke jongi tikan sedang duduk ke alpha tarik September kamut ke di sisa jan haka decision kan sedang ke pok hawi bjm step but ki rangba na ke circle ke sayo ban lei beset haki yeng jong kat tu kan ni para bangai but akatu ke jo ke sengi ke janmiet kandon ke jeseng ke bekerpang hang ni hak pon ri bje janmiet kerpat para bangai sobha banya tu ilang sini ke jeseng hang ni but ke sengi ke bobot ke long alpha kondai tarik haka shpo bat shibje steng in yo ka jeseng decision na ka circle bat kinong kren kinwan na ka circle so ba ban kan mau ki jing duai nam ta kini kalong ka jing kerpat nam ta ki EC members but ki members baro jong ka visitation committee jong ka balang so ba ban up khendiat ndala wai kini ki jeseng menta ka ba arsien dan kam beker ki mani perkhat tang kini ki sebetip tang burom blai man Tasai sien pat yang sengupai pi baro ki kenaret ki para samla ki longkme ki rangba ki humjur ki invitees ki pastor
bat kiwi bat rega kam ke jong blai pedang sumpai pi baro aktang bathiang tam ke jong Jesu Kris hakani ke jing dap arpusan snem jong jiseng kena ke ton masar ya swaban ai ki jing pentip te ka don ko ka bentaru ba nganya tu ya ka history ke jong ka ni ka jiseng kena jong ke ton masar ngalai kan tu ka nit ngut ki brio mi pastor ayas galong bat kiwi de kerana mau dibiok ban yaitu ipi hakane ka history jong ka jiseng kena ke ton masar te kalau pun ka story ba yaitu mai pastor yong ba menshua shua bangin don hang ni mo mentang la idon hang ni lagi ni kena barang ret lele kim ya kim pat tip kalau menuma menshua te kalau nak kumui menshua yaitu pastor yong ba shua bangin don jiseng kena ke ton masar te ila pesang manwat jaka namar ba umdan jaka aktor masar ban pelong jiseng kena yong yang ayong ba atau por ki kham jinjar ki kena men step ban let shudu shomot siar namar la kham jingai melit jiseng shisien te arsen ka biang namala ada lamai kmi pa tamba men step pat long kham jinjar ti yong ba ong ka balang di bandon jiseng kena no aktor masar ti gumta itu i pastor yong ba tinggi pui keren bat i lead ba Baldwin Dakhar di ba i jonga te pui keren bat i te kilaya ki ai kin kibu ke jaka hang te hayeng sing hani hablok hakrum mencuang pat snash tu sepo te hakrum ke don ka kuwi ka kamera kin belong jiseng kena hang ta nadu usnam nadu kal artrik September kat kendai spa kendai pu kendai hadu Februari arajar saw belong hang ta de haju ke por pastor yong ba ka barang pelong jiseng tu kia wat ru ya ka jaka ken bentit ying mene jaka ban pelong ban te ka ying mene yong yang ba la ya tu iki para bangi sibun ngai la kali so pen wat lam jaka pen wat lam la pi itu you know badi jaka sini ka ton masar so pen wat lam te kila ya wat kila persang henry klam don balap te ha tu ke por ka barang wat jaka ru ka pui ke por ba hayeng jongiru la asna no sapokin kata kadi hadi nu ta ubenai Februari arjar sa asna no sapo timla asuban pelong jingeseng tukumta la khot sung baharu dakayeng jong iba bat sing kan bat i kong melena lenser ban pelong hang ti blok hi belong jeseng kena katu kan ni benai nadu March hadu December te yong ke jarang khat kumne banlong banyok ani ke jaka hang ni yong jarang khat kumne pastor yong ba don nong ba ai dawai hang ni hajan iba through de ba ai homeopathy te idang sim dawai pastor hatu ti kendu kita arwat skurum i ba joren kharpuli bat ikong rian simai kurba ti kendu kini arwat skurum ti ikli ki yong piwan le usane mo dia namar kisah sonong lum ikeli sah kong sonong lum te yong pile usne yong am ngiwan man pije ke jaka namar ngimut bandi no te yong ba dar video jaka so ha perkhat lam ya ka barang gojong ka bojong ngimo te hapor bi tip kumta ilit yutu wut jaka executive committee ken jaka balang yutu yong bakadon ke jaka te na balang ru yong kloi to ya keren no barki ya pan ka dor te hapor bala apoi la ikendu biang ikeli ti pen ai ka no kador ikeli ita ikong ren sima ba iba joren ikeli pastor yong ba kanu pen ai kador ingi ka balang ningi tiet ini jaka ki ong ba ti menta te kala kham ki mo kador hanu snam bala dep kapoi shispa under putting cash square foot te menta pa kala rem shushu ti pastor yong ba to I consideration ken hendiat mo ya ka balang ya rablang tiong ani kata te namar kador la kiu tingin le kum dingin ala ka air to kador ba menchim snam shispa an ripho to kata ri pastor itu ingai ong ba am idang so karang khamram kata ti ikli ki ong ba ti lada pi ngi kador shispa an ripho pin I donation ru ne yangi menchna yang mene ki ong ho ngen ai bring enum ai ti anda yong kumta pastor yong ba ti lada pi donation to I donation so kan spin here no ekador I know she's pa life ho tingka she square foot ti ha bala ong kumtai pastor makiru glai sui dei la sui hap to ngile
Te ayo akatakador. Te kabalang kalatiet ya kani kejaka. Ha kakat kendai tarik April arhajar sau. Ketiet akador Henriolak sau pu prahajar prapo praspa kendai pu tingkah. Nombia Henriolak sau pu prahajar praspa kendai pu tingkah. But la sedang ya ka jieseng kena haka arterik u Januari arhajar san hangi. Karan katu kaying manirit menshwa. Te nakatu mentala poi nadu bastang hadu menta arpusan senem layak. Along shisha ke jingkurku. Kum ke tim bala bu aingo yu ble. Marbu long shisha ubabaha. Nginya kan mau ke jing krau ke jing lek baha jung. Na kaying juki para bangit na ying mani barit hadu ka ning la yo. Himla klem da aingo yu ble. Nginya kan mau ke jing baha ke jung yangi. Wengi it's cam. Ba ulai udang don ringkat cu bat ngi bat kabalang ke jungi hani keton masar nang kerku cu kenang mengi yo ya manjam na koi kedan syakawe bat keburam barok kan let cu te kani kalong ka history kum kat kum bilai tu I pastor yang te ngan ai no yaki jing ai kup leishwa te hakani ka no phais ngi aku ai kup le barok kinong sibenta kum inong yalam Jingseng iba George Kennedy Bu Roy inong polis sedang berduai iba Lekini Lakasyang inong duai ba Enrik Suting dia ngai aku beli ke Jingroy Kerpang no buyo nak jiseng kena kentuan mesar ngoko ban aku beli ru aya I pastor kemelang patau ba in sesam ke ketien ke ju beli akan ka no paiski it's cam ling ba jong ingin yo ka personal story na kumno isyam mencuana mari diwe na kinong kit kam jong jiseng kena te kini kilai kinong ki jong aku play pi barok tang betiang tang jong Jesus Christ but kawai rung an Isaac mentip na menta sibet janmit kata sibet janmit karon ka program jingrwai sungungu num don nongkren kindon daki jingrwai sungungu nong yalam jiseng inde I ba nangsan kuparswer nong pulis dang ide kong ban sumar lang kongwar nong duai de ba ting shine bor lang sim le te kindon kinong ai recitation ru tingla khot iki khna ban mono ban volunteer ban kloi ban ai ki recitation jongki tingla yo sangot ki kerteng dai di Azelia Solang ila ai na mesha jerwa ayam sara maulong meshan scam lingdo kinshi but isansha nazia saukme te kadon ru ki jingrai kerpang si potli ki jingrai na I asahela sokya Jonathan Rentathiang na I Sara Nella Marbanya na I Jazani Khan na I Ayam Sara Maulong na I LP Karsara na I Sansha Nazia Saukme I Azelia Solang I Melam Shwas Naita but kumjo nakajiseng kena kenton masar but nong duai jikin show indi ba komboy kacharen te kot sungubhai pi boro akanika program jingroi sungu shibet janmet san beje thank you jing petip namenta ka buram blay amen Ay skam barok ingla yo som la sha skor ke pentip ke bangila yo ni ka pon subha magerpat sa isin pat ya ka tim jong jiseng kena kan yo banyalam ya ka jroi team bat yo bandum martat ke jing kan show dan terhadap bandung kan show sebab magerpat ikong mi ada buhun lingdo ibadai treasurer jong jiseng mi ada buhun nong pot ibadai I treasurer jong jiseng kena in subha bat pengentang ini ke jing show
ban pandam ke jing duai try Jesu mi yo ban don kan ami kan try kata yo belalit no baro kan try Jesu yang kum ki para kena kan try mi yo bela sisin pa kan try menuan aki yang magandang ka jong mi yo syakri ami kan try Jesu don kan mi mami kan try yang ni kum ki para kena bangila ban syakri kan bahaya mi kan try kat pakin hang mi kisngi kisne berkam tam try hani kani kapor bam taun yo ban aingu ik jing le bah ka jong mi yo ban jam yo snem ba al pesan kan try Jesu kum ka jiseng kena kan try Jesu kan try ai boring kum ki para kena bangila ban syakri kan bah syu kan try na ka we kapor syakri kapor ka try Jesu kum jo try yo ban aingu ik jing le bah ka jong mi ka jing im ka jong ki baman kasngi lakar khui ki jing kur ki balong ki ba kendiat na ka kam ka jong mi yo ban ai kan try Jesu yo ban roy yak biyo ka ban penan kami ka kam ka jong mi la ka long ha kanu ka benta la ka long ha ka jiseng kena ka jong la ka long ha ka jing seng kena jaga assembly hi baro ka we kum jo try dan kat mi try yo benar pen ketang kini por banang sa baro ak ting jisu ngi duai amen Presipun kami ai nak kementai ke jing duai pengin tang ke jing show tingin poi ke por pengin yo sono ke tin ke jong blay baro ki kena hai sini baro mo buki ti kum ni baro klan kum ni kibit be sangamo baro mo pe sangamo na sho sam tiak mo skamba mo di pastori dan yu ban keren kan ke por bementa ban yo ban itu kana na ke tin ke jong blay bekam tam ban ikai yangi kumno bagin nang tip ke tin jong blay bagin im ki khon ke jong blay mo skap sa skor mo bro watch sam tiak mo sho sam tiak ngan pe nang te ngan sekeli jingkeli itu be sho sam tiak ngan pe ngan sakot nang itu mo be sam tiak mo pe sini bro mo to ta kan ni shong bro skap jar naiki na le chabar nai e mo naiki kisan nai tu khanang phajan pai be sakmat ngam be tin jong blay ke bagin as mo ni ke por suaban khot ye pastor kemen lang pathau ni ban kren ni tin jong blay deng jongi Roy Troy. Yai kublai nam tai Pak George yo ban lam ni ki seng. Yai pu kublai ru ya kino ket kam ji seng khana. Jong kini ka tem tri kam ka pemerintah. Yai kublai ru na kam ta pastor bi jugi pastor in charge jong kini ka balang. Yai kublai ru nam ta kino ket kam jong balang baro. Mo badon hai di por. Ya pi ki long kemi ki ba it ki jongi ki khun samla kan thei bet sanrang wat kerpang ya pi ki hep ki barit yai kublai pi kerteng ka ba don bor tam ka jong trai jisu bolong nong pede manusia pa bi it jongi yai kublai ru na kam ta jong pi ki wei pat ki prabangai bi it jongi ki ba lawan na ki wei pat balang senong jongi ki bala khot subha no ong tala sngunong wei homo ki don ki di don wan ngi tingai kublai nam ta jong pi la plat ya ka por ka koror bandon ha gni ki seng khana ha hukum gni ka por ka ba la prong gni ka por ka ba kemen ya ka balang hi borok ka wei ngi sngu ublai ba ka di jalam ba pla ka jong blai ya ka balang ka jong ya pok kenton masa ka jeseng kena ka senang kumba arp sau senam tam menswa arsan senam minta pade yo ban sedang ya ka balang anda ladap sanpo senam ka balang sanpo senam jeseng kena ka balang kan yo arsan senam kan dei ka por ka ba kemen hadu kata kadai ka jelam besar ka jong blai ka balek sing ngam tip ngam don ki yo sngo bonong na kaliang jo ka balang bangin plan ba hakni ka senam hin yo pan pli ka balang ka jongi sini ti saarp santri ki senam ngam tip na pedeng kilong kepa jongi sakat ngut ki ban nang don ma ti ngasimet la da khen Jakarta kebut hamar badang biang ba ti hamar ba la long pa ba ma ne la long pa idu ti inget siam u blai snei tuai nai ka met ka ba ko ba khia bangin yu i sai ka wei pat ke jubilee ha ni balang ke jongi te habang apek menta ni iru kena la ya bun ba kun samla ya bun ba wat ba syong menta hap syong sabar ma te dang bun ru ki baklemon je sai ngatrai sakat ni dang don ni te la dawan baro kemur la khamia nim tip sa
ngin yo balang biang na em na gini kidong kitan ke jungi sigi ban mi na gini ke jaka apa deh ti lada ka blay play apa kum kata gala ai ngu blay mo kanong ke jing kemen ka bakraw ka balang ka kam ke jong blay ka nang kraw ngaso kemen sibun ba yo ban yang ha ba kum gini ka por ya ku play ka pang nam ta ka kinong kit kam je sing khana onda ha ba kila shong meeting kila phone yang nga keli ka tarik bat onda kila itu yang ngaso kemen mar kadang dai ka por ka bang ilik bisit naga jeseng naga iban jesem department kampat dai ka por bang iplong jeseng yelap te danglong ban ya penbek te ngaso kemen ni da dan kino ki program ki ba kerpang habalang ban yo bandon rengkat te bulai sya ingi bi yo bandon bat ngelapor khat lu hadu kini kisngi ngamut dur be bangan keren jeseng bas pobeji si ke jeseng ke bat sin ken keren kini ki kpa ke jongi ondang lai iya ke program jonga ke desi biji steng ti nyai ku play nam tak jeseng kena pila bu yang ha bokum ke ni ke por ha jeseng kena kenton masar sungu u play la si don ki pro ngai ki balawan senai yang ning kong du seni ngam tip manu ki balawan senai yang ning kong du nyai ku play ke pang nam ta jong pi ki porap ngai ki banang bu ter banwan senai hadu pandayo jeseng kena ni lemda dei ba don mapi ki porap ngai ban senai yang seni ngenom yo ya jeseng kena la ni ban sedang ya ka kam ku jong play sing di jaka haki por banang kamrit mengi kani jaka dang kamlong kendong ma ngidang kam susuk satai sa umjir jongi dang kam susnyan chani ka kamlong banyo kalai kawan nang ni kadang kam kenjak sini nrei pilawan senai yang segini jaka pilai syong pilai sa bat pilai ne segini jaka bat ondala bekam roy ngis ngongu yu blai ba ka balang ringkat bagi seng kena hak jalan pasos parket bat ka komiti hak tu por kilayo ban pek bahai kini kedong ketang bat ban yo ban sedang ban wat lat kumnu ban yo ban pelong je seng kena segini kejaga ngira ngongu yu blai lemda de ba yo ban sedang je seng kena nadu ketika por ngimtep ke ban ja mar ka julong kerekom ba lada ka je seng kena kamdon hajan ka julong kerekom ba ki kimi ki pai kam ba ki khun ke nom du jing syakri ke nom du je seng ki pa la ka pa no ha ki balang ke ba marjan bat itu kena yang amin syua bahaki snem ki bamen syua badang don ka balang tang hapok kulapati bampat yo balang seni don ki prab nget jungi namar bakila pa iki kun haki wei pat ki kenun dia onda bakila lek je seng kena nang tade ki lek seng je seng samla kila ju kem wan pai su se ka balang ki kemi ki yap temen tep ka balang kat ba ki kun bade kila ju ha kata ka jaka ba ki lek je seng te lek se la daya ki pa jongi ha ka por kem sedang nyemtip le sing la ban du ru ka tu ne trigi tingi sngongu u blai nagam ta ki pa ki long pa wi jongi ka tu por ha ka tu por ka balas dang ya ka je seng kena sakani ka jaka kumlai tu di ba medan mene ba ka je seng kena la sedang ha ka ying le si kamsuk mentaya keran mo babun pinom itu iba balduen dan pinom tip ong be kayeng ba meros mo kong palai lembak kayeng kinom ngoi amar kami itu ba iba meros mo ha kayeng ba song kai ba meros ha krum jongki kayeng jongki laker ya kawe ka kamera hang tu kadang long da ka khendo la suker kidon ki jingja ke ba sngo temat ba ha ka upor ba sedang ya je seng kenang tu mdai manga ba sedang ning kong no mo bawan dei malit jongi mama jongi ba tebor lawan sikat tu ni banai kumba arbana thrai hadin nang tu nak jeseng kena kila pha no yanga bat ha baki pha yanga ni tu pi ngadang long thmai ba ka jeseng kena apo mot siar dang long tang group leader pat de nong kit kamru te banyalam jeseng ru ngimpat dayo ba apo mot siar iba wel ipara trai jing ba meros apo ke jalam ji kila pha yang aban wan seni tingala syukur ngu baik
ngami na yang nam jur banyak shortcut nak ni jaga ban poi sini sini ban yalam je seng kena ngan itu ipi kedai tang ke jiko ngu rei ngampat nang ru em ha ba yalam je seng ban pen kre ke program ngala tho ter ai jing ruai shwa sa khot nang police dang ai jing ruai salum je ngu ta ter tien rei nomor ba nga kadang dei ke sin ke beningkong yang nga ba kin I kumta ngala knyu teng ngaklet ru banyak kat kumbalah tho tien rei nga syuko ngu bet kasimpor yang akat nu phau tayo su bahkan bet kar kom nyalam jeseng tingai ngu ibe yu play la panong le si kala dei ka trading ground yang nga kadai na po jeseng kena kentun masar syuko ngu bet barang ko panong ipi ki prabung ki prakhna baret ru ki ba yo yakit ye jeseng kena menta lara ka jeseng kena ki ibit ipi ban bu ha kanu kam syuko ngu bet Piko ngu bet ublay un sayalam. Nang tade gidon kipor kiba sutenat ba. Pi ki seng kena katu bolong katu por bengilong katu jaka. Kadang dei ke yeng krum ha ka por slap. Kamut janman la ka por ba slap ha ka si ublay da jur slap ka ka tuat be si jaka bolong jeseng. Tikini ki kitab iki sela kejat jongi haduk kini ki benta jong kini ki mat jong kini ka gane ka khongdong ko jongi kitab ko nyalong je seng baik pap ringkat bagai lek kai ringkat bagai seng ngamtip kat ngut da pedeng jongi barang ken mau barang san don sejrong mo nang ken mau barang san me lek kai mo tien rei ke je seng kena kaya bet ni sedang ye je seng kena na ke jaka ka bakum kata nang tade kidon kipor bade kijingja ki basau sunat ngamtip ngidang kermau na hato yang gitu ibadon na du bas dang je seng kena ang ni hato yang syu ibadon sedang yang oi kongret wan sararu pidang dei je seng kena jungi kamut arngut kinong trei kilami dei je seng kena mo ta syong ti gidi tu ipi kidon ki jinja ba sultanat ibangin sa jingken mau hagi seng kena jungi ladon iwe nong keren ibawan hagi seng kena ibaong kumni la ai kublai ai ngu yu blai pada ko kedu yong ngawan sedi seng klempen krek tang ba onai belah keren pade I keren si ken tahtam idon kat ban ngi mo ngalong ibne ngan saya tu yong le ya tu ita dei ba wilan kan si kan ta tam ikren ki kena ki jongi kamut stang marsiteng ngai thrai ki don je seng kena ki don ki ami nak sebar ki le ka hin ho tu ni ngap ngia kemen nang rade don se kedon ka wei na ki tu kana ka bala sngu ka ba penser khai ngi ko por ngasa jingken mau ngam sa jingken mau kita kata kadang jing keren kalba keren dai ba tarbum solang keren sepang kedujok mo ngam klet syu te ladadon manu kiwei ki lawan keren seng kena jungi kiba sing long mi pi wat su ngala klet jing keren jong pi ngam tip iba merosu la keren tong ba la klet te ladadon ki jing ki ba kham pla da bu sawi kentien kham khla ru Kamut kami ken mau ba. Ti ya pi kinong ye sim mentai sing kena nang ni se kemat. Da kwa ban ye sim mentai kwa be kena kin ken mau di arsan snem. Sale ki ba kampla mo. Le ki ba kampla di arsan snem ngin siok ban ken mau. Ya ki jing keren ki jong pi. Tingai kuble. Na ka banta kitu ki blalong ke jing kerku ha kitu ki por. Ni so kemen sibun ba ka je seng kena mata pada ka roi kat ni tang ki hep ki bodet ki badon menta lada baro pinlasan mapi le se stang san snem hadien kemut wa khap nya pura ki yang meni ti ngi so ngu ublai lada khot ya pi you know ki ni ki badon menta ki ba yeng ki bala yeng menta
lada banya ailat banya tu si pina tu hala ke jong ya tu kabang ayo keli mene tang bat nang san ngong bat nang san kai ba pisa jing kan mau tam lagi jing tu khana ka tu ko por na ki nong tu je khana ha je sing khana ong bat nang san ka parachute bai tu ba taibor ka parachute ti kini gede ki memories ki basngo tanat ba tu blai un yo panadekat sibun ki hikai ki ba koror ki ba ngila yo je hikai ka tu por dei na kata kadau ka penlong ye kini ki kena ki jongi ha ka tu por ba kin lang san ha ka jinget ba kin lang san ha ka jing syakri kinang tip ye ka tien jong blai bat kin yat kin syakri kum ba ki syakri blai haduk kini kisngi nyai kublai kerpang nam ta jong phi ka brang don hang di seng haduk kini ka klip mat ka bom ta ngira ai kublai kerpang le si la da phi kendu ya kitu ki parlok ki balik jaseng min shwa ringkat bangi ha ka basdang saya thu khana ya ki bangi la dep celebrate arsan snam bat sa ong ru ya ki ngaku abanong phi sa ong ru ya ki ba kian wan jaseng ha kini kini snam ban wan onda ha bangin penkut ya ka jaseng khana arsan snam dia la phi kendu saya thu khana ya ki dan sibun ki baklam wan ni le si kitu ki blasa se kitu ki wi ki dong ki than mo tawar se tai ru kitu ki jaj nong sit mo si thu khana la ye ki ma ha ni snam ban wan ngin si op ban don ha ni ki jeseng tengi sngongu u blai nga kwa ban pi ki jeseng khana ka dai ka wei na ki per sara ki ba kodor hadu kata ha po jong kapalang ki dai ki jaka ha ka ba ya ka jenget ka jengi lasdang ban bet yo sambai bat bon san kumbolong nga songu yu blai ni tu ipi ki khna je sang khna kanton masar ki dei ki botra ula kerku hadu katata ki le bha ha ka puli ka puthi ki yo kam yo jam ki la long he long han ti ngai ku blai kerpang na gam ta jong phi baro ki ba le bha bat nam ta jong phi ki brang wan je sang khna hadu menta ki dai ku blai ki tu ki barang le je sang menta ki no do ki ba red do hadu ke bala kham san ru nga kwa banong ye phi ya chaprang ba jekri ublai smart ek je seng khna man la ka si ublai bat hawa phi le kum ta phin mat ya ka jing ker khu phin yo ya ka jing im ka ba suk ka ba kamen phin yo ya ka jing im ka ba dap kar hai na kam ta jong phi ki pra ba bi ki bla don ya ki khun ki ti ki ba dang rit nga kwa banong ye phi kit khiaพระเอกคุณจงพีเชกเจเซงขนาเกตเขียกุมบาพีกุมบาพีพระเอกคุณพิเกตเขียนั่นจะกิสกุลกิจิงปุลีกิจงกีเกตเขียรุนายกำมันตากเจเซงขนาหายิงพิละมันเป็นเบ็ดเป็นยังกระบามกระดีกระกบกระเซมมันเป็นโคตรมันเป็นสุบาเรงกว่ามันน้อยพีกิจิงบามกิบะขึ้นจามันซีมบาพินโยงกว่ามันน้อยพีบากิคุณจงพีขึ้นโยได้ให้กิเจเซงlama ya gini ngayo bani je seng kena onda mangala kham he tang bang smart bang ni tu ipi ngas smart ba tingas ka jing bam ba kan jaman sim mdei ha ying ni tu ipi ayo ha ka je seng kena bat ter kum tu hak sen school ha je seng samla pram ngi pi ngakwa no ipi pi ki tu bla don ki khun bla he saus nam chaneng la long ba mo along bahaban pak jeseng kinyok ban yekemen bari arwai kinyok ban tip ye kektien jong blai bat nadu badang red hawa pi pintastai ki kun kin long discipline kin eat ban wan se jeseng bat kinyok du ban ye simenta bat hawa kalong kum tang kwa mon pi kan pen suk ye pi ki kimbe ki pa lada pinra du dieng ki kun kin tieng hakmat lada pin kan hiet kan tiang hakmat rei lada ki yo ya ka jing ya ki lada kan ki jing long man sim ka san haki compare lagi don hakmat jong pi la ni ki don haba yo i ma pi kin im ki bri blai kin long ki khon ki batip singi pin i ya kata ha ka ji im ki jong ki pram ngai bi khot ye pi ba pin le ya ka ni pha ki khon jong pi ket khia wan bu che ki je seng pin sai i si sha ya ka jing ker khu
ya ni ko por swa bangan yo banyat ya ban keren ya ka khubor ke jonga dei bat phi ki hep ki bret ngin ya yang lang tang ki hep ki bret mo ki niang ki badang le je seng khna bat Sunday school so ba ban yang ngin rwai ka we ki rwai ka ba san spa sa pulai tang ka khot ka ban kong bat ka chorus khot i endor mo jelam ni ke coba san spa sau pulai ngin rwai ya ka khot ka ban kong bat ka chorus ya ka chorus ngin rwai arsim rwai jam mo nah aiki sai yo sai kim le kamera dia tahu Khi cho phi kỳ khôn chính bên im yang yang lệ yang ô nói chôn yang cho phi khen nôn la bên im tô bên em yang ô nói chôn tôn sa prang khen nôn jong Aduban dayo jinjong agaslam o Jesu try nge kam kra yakin nong jong nge kam kra yakin nong jong nge kam kra Dakas nam o Jesu try Ekam kra yakin on jong Dur cha prang Canon jong o try Adoban dayo jin jong Dakas nam O Jesu try Nge kam kra yakin on jong Nge kam kra yakin on jong Nge kam kra yakin on jong Dakas nam O Jesu Nge kam kra yakin on jong. Tak boleh siun ba. Chua ben chang. Ka khubor bang ko ban kran hari ka por ka le syapang unong job. Pila ban syam ya kata na ka kitab jing pen pau ka nong bar fuai ka khot ka ben nyo. Tingin nom pat ya pule. Te syak skor ba mo. Sa skor ba. Tidak ngakli jing kli jubab ong mo. Te kelongkum baya keren, longkum sipara, longkum ha Bible class mo. Te ladapi jubab api kam ngau tenat. Mo ya keren sepang unong job. Te ban sau thu kam ba ya keren sebenarnya. Ya pet ya kalian ka sport mo. Tu ya thu inga kan ngot ba ile boxing torakti. Don waktu ni, gila. Toh, oh don way sa jerong du, balik boxing, bak garet, mah, garet kurba, balik boxing teng muncul. Ti, kan ngot basi lihat football, right? Toh, buruk, kita balik football sebet sejubab yang mah, ngana keli jengkeli sepang football. Kan ngot balik basketball. Tang kendiat. Right. Toh. Kan ngot basi ele race.
ki belarang ba ki long kemiru la ban ra mo long keparu ta kanut ngut ba si ya le bele swimming bejingi ta kanut ngut ba sa wai ta kat nungut baile karate martial art mo kat nungut don oh don toh ngai ku blai moi pi di kham satar ta nomor ba kun gitu ja jing kun dei tang ba satar ba nomor da at ka ngap rom le da hap ka beniat ka wei rom le mo toh baru ki jat jing le kai la ban job la da klem practice la nem ong baru ki jat jing le kai la da thia sngi ke step cha job baru ki jat jing le kai lada bam ja kum bam jamiau tang kendian klan nem job nem paro ki jing le kai lada ngim don discipline job nem lada treshi tom practice ba klan bam don discipline baru ngin long nong job đây nem long ayu pada ladam don discipline lada kisni ladam bambun klan ksa jayu job nerem thì quả cái jing quả jong pi quả ban job ne quả ban rem ne quả ban job bar khoi de kali quả job bek tang ban la dei pa de la di tang khan diat ki batri stom đấy nè thì quả ban oi pi la da ngim tre stom la da ngim practice ba kanu ke jing le nghen nom long nong job te ba kemen men swai tu pi ha ka por ba dang ile kai sport hasnong ya kai sport school ngani tu pi nomor ngadi bri bri kho ba rai kho nomor blai ba bam sip mo ba kleng ju bam ngakan ba bam ngani do snyang di dalak poi sepuni ti ki bla itu ba nga men swai ki tu mo ba jong ba let kini sia ki thu bhai nga man san mar nga ki le thu nga na du man sa bat ki tip nga di bru brai kho ba nga jrong kat ni tang bang rai kho ngam ju bam ki jing bam ba te tien le sport ba kemen ban lakut ka sport nga sai sa ki ben nga sai sa pendom ru sai sa kren siat ru ki ong kum nu tip nomor kat badon jing le ka sim benta be tambah ju job thì ông đã bảo cút cái gì lẽ cái kren kai ki polot nga kyong uni te da ka be al te u job hi dam don le te la kut bek nomor da jur le te kamut basting te ka nyat u te long meneng kong kai te re kwa mon pi da kwa hi ban klan ban long strong kamut ha klan cái học klan cá ban hẹn xa học lem nu ông exercise ôi basta start gì nào mà học le exercise nang tadi học ba mươi khiên sibun thế để qua ban klan học bam ja sibun mà học bam ja sibun thì bam đấy khiên cái một phiên nôm klan phiên nôm xa thì qua ban oi pi kanu ko jing le kai ban long nong job ka mot
Habam sibun. Ti habadan ke jing lek kai ki sport ki football, basketball ki AKA. Ngakwa pano ipi, syaidan ru ki ai. Bersedang ru si. Wei. Kuci. Wei. Coach. Mana you coach? Ha? Subang kini buon bapa start mau beli sekolah pareng. Yang beli ban guide. Te ai ku beli. Kwa mana ipi coach kamu ban kedo ya kejing kai badi ban le. Kenang bau tu ubrio ubaya kun ya kanu kanu jeli akai. On nombakla, on job, on climb, mo, on long job. Te nang tade, habai le sport, don tangki manong mare, don tang coach, ne, don samanu. Yes, torak ti bong nong pekai, to, don nong pekai, ki nong pekai kile akum no, to kitu basi pek football, World Cup kile am no. Kirwai kum no. Siak sengau nam kasur por the pipek football Europe. Ha? Hatorak ti ki fan jong Ronaldo. Shiu. Ta, bono ki fan jong Messi. Ta. Dah tap gol Ronaldo pia lem no. Woo, dai. So bang dah tap gol. Dai nam. Di haka sport ya kuat menoi pi. Don lang. Kino ya lek ru. Don coach ru. Don ru ki dia ki fans ki supporter ong ki ba da bu da tak tin kam so bang mo. Kinong Christian. Teu ni nong mare ru nong lek kai nong lek football nong jigi la ni nong rwai ki yo men sim ha. Ti ani kuat man kli sak wi jigli fi. Ti andala job pat de. Mano ba yo trofi? Ha? Yo coach. Yo ki supporter ki fan. Mano ba yo? Yo mano? Toy ka team yo captain. Individual games balek marwai balek aris yo mano? Wah. Yo beriu ba marwai ma. Te beriu lada job ukemen ba. Te lada rem jayu. Susi. Dai. Don ki bayam ru, ma. Don ki angkat tu telah biang ngam trek syu penjelek kai, ma. Dan balong kum taru. Den rei la kham palai pat la kham jam si mu si la praktis biang, ma. Den rei ha bipek ba. Ha ba kun manu kini ki supporter i kum baki kham kemen maki banu tu nong job. Denem. Ni tu ipi lada job ki ka team jong Messi ki fan jong Messi i kum ba ki lemur maki. Ma. Lada job ke team jong Ronaldo i kum ba ki lemur kini lada ramru. I kum ba ki sosi jor maki banu nong yale. Denem. Kalong kata kom. Bar ko abang ipi. La utu unong job le. Utu ubaya kun ya kanu ka sport, kanu ka game, kanu tournament. Utu ba job le pi try kanu ka jingkemen. Ha ka dok nu ki jong u. La dau job. Lani utu ubarem kanu ka jing thang man sim la darem. Prab ngai bi sai sien ki hab ki berpar khot ngan keli jumap jam la ba job la ne la ba rep ong la ba job ne la ba rem to la biang akwa ban ong ye phi pendami na ni jeseng menta bu ka donot jong phi ba ga dei bek ban long dong job ila ruai mina tu jruai ong no wong tur saprang kenhun jo utrai
Ong no tur sha prang kan hon jong trai ha du ban da yo yu jing chop tur sha prang baro ki bon je seng ni ko amnoi pi dei ki benta jong ka kan hon jong jisu pi dei benta jong ka kan hon ka jong blai pi dei ki benta jong ka kan hon jong ka balang ka jong blai pi dei ki benta jong ki seng na balang ublay. Di ngakwa mo nang ipi. Bu lupa ha kadok no jung pi nang ni si kemat bang adai ben long nong job bet. Mdai tang ha ka sport, mdai tang ha ka swimming, ha ka boxing, ha ka racing kanu. Lani wat ha ka jing puli, mdai ngakwa mo nang ipi. Bu ha ka dok no jung pi bang adai ben long nong job bet. Ha ka ni ka jing yat dan ti jinget ke jongi. Kom ki khon ki jong blay. Ma yo sonem amar do bun ba ko apno ipi ha ka je seng khna brobor ni shaitan si bun ba po dang ret ondala kham he pade nang duna ondala kham he nang duna ondala kham he su don stang kendiap ki bali je seng tinga ko apno ipi borok khoi ke bon je seng mentah kamut bu ke donut ba nganang ni se khmat nadu ke ni sngi ngam dei su ban pep je seng ngam dei su ban le sting ha ke jing sekri ngam dei su ban tlot bai ban pli bible ngam dei ban tlot ban dwai tapi le kum ta phin long strong phin long klan phin yo bor kwa bon ong ipi bah ka jing ya lenti kom ka je seng khna kom ki khot je seng khna kom ki khun ki jong blai nga kwa bon ong ipi kat nang slam dei ban nang klan dei ban tlot no ma kom ba ka long hi phin re je seng chano phin ye krani ki no lam je seng khna Sunday school je seng samla kamut ngin yo be ka report ba kat nang slam ki nang ja kat nang slam ki nang ja ban nga kwa mon ong pi ki hep ki brit pu ha ka to no jung pi ba ngam dei ban ja pi tep ki ba ja je seng ki dei ki ba job ni ki baram sao ba ma ki ba pet je seng no ki dei ki ba job ni ki baram baram mano ba job ye ki Job syaitan. Kiba ibi utrai kiba je seng bet pade. Dei ki nong job. Ni sko kemen ba kani si kidei ka si ka bang celebrate jak jing dap kan osnem. Arpo san snem. Habala dap arpo san snem. Ni tharai lada utrai wan shao no yangi ngila lek sebeneng. Nang bun ke jing ya ti mo. Jubab mga kat bo try por wan shao ngi kampat kut sonem yo don apa ni ngi dong oh ngalali je seng arpo san snem ti labiang mo ngam le chu long kum balik school lan kum ni beli sport tang sula la sedang no kerta mlak su ban le kai sport mlak su ban mare mlak su beli football kemut su bam pension bet mo bam gitu ki pisah ki jing ki blaken show lupa bam na ki jing lum ki barok ki bla lum bol sikata reha kan ni ki jing le jongi nga kwa bri tu ipi ki kena barok pakat bu try for one man shawingi kampat kut uni syaitan udang wan le siele kan ni ka pop kadang wan le siele i ban pin jai tu ban pin sting ya ki jing jongi lani wat ban pen hap no ya ngi na ka jinget unhong wang ai si wong tor sha prang ya sha prang hadu benda yo jing job akwa banoi pi ngin ya le si tom hadu banda yo jing job him dei ban klet ya kani ki nong le sport ngakwa banoi pi pinda piala rapi dari pi plek jing buat pi persang masuk tu ubay le sport sebut dadai boleh boxing, unyo tak kematang ketu badai jong boxing hi. Ubay le football, unyo tak kematang boleh football. Basketball kemju badai singing, dancing keno, mo.
Rai ngakwa apa no ngipi. Bahagani ke jingale kebangi ngiyale. Hagani ke jiyat nanti ke jongi ke jingale ke jongi. So tanat bah pena puli ke ketin ke jong play. Kong kumno skap amo. Ngan puli epi kong kumni. Uta uba job onyo ya ki e baro. Yo snow. Uba job onyo ke? Skap ha. Onyo ya ki e baro. Pitep ki kita baro. Ka Bible ko ong kumni. Pi. Larangi syarem kamut kan daptang ke jing sngosi. Larangi syarem kan daptang ke jing tang mensim. Larangi syarem hau di soitan kamut kan dontang ke jing pang ke jing hitam. Kan dontang ke jing ketang ti eki bam sgautenat. Henry ladangi job pade utrai ong ngan aya pi eki baro. Pitip ke eki bu utrai un ai. Aku itu kan ai pi. Saya kendian ingin pengen mau. Ke Bible ke itu ingi ke ong badan ki beriu bening kong ki bau blai ulah tau. Pitip ki kita. Ong jam. Adam marka im kidon hai. Ha ka bening kong du. Ha ke per eden. Kile ayu ke per eden. Ha? Ki snosi ni ki keman. Ki keman. Kipang si tom ne ki kot ki kya. Ti habat ngan ong ki sha bala ngan gum tu ki bam kat bamon nem sha bam. Bam kat bamon kwa so apul ru bam, kwa so grip ru bam, mo ket back. Download hakak per ka bu blai lo bu. Dap tang jing kemen. Kwa bonong pi ba uji su ong ba yo tau ba job. Unyo aka baro. Ngakwa panong ipi ba on hakan ni ke jingale ke jongi ken on dah bangila job blai un ai ni ka Bible kai thu ingi ba on dah habangila job ngin poi hai ong jam saki wei ki ba job hakan ni jele ke jian ti jinget jongi ken poi hai ki bala arang ba Takada ko Bible ko ang lem da pilong kung way na kini kum ki khana mo ni ke di sing khana ni hap long lang kum khana tengar larang ba jing sya tamba mentang le kum khana mo ngale kum khana ne pe ya dur jonga tem i sam khi long pa thau dei lun dai ne te ras ngap ka sur khin dia la kham komik dai tenga kwa bonong epi namar ba dei sing khana hap le khana mo Tiga kwa banong epi, ban yo eki bu try la pen kre ini le kumno. Le jeseng tang arsan snem. Tang san pau snem. Hadu banda. Pulih Bible tang arsan snem. Hadu banda. Duai tang arsan snem. Hadu banda. Ikun jonga ibarit. Hakui kesengi ndak ada artiyo mentah ngong ibi. Hak tak por lak kliat school kan ngong ibi. Te mentah le school, wat school sibit tia la sai ki biang le school biang tia biang di onga. Hadu 100. Pak temen mirkim tu. Yap no. Saus nam tam ikut dengan isu tu kita. Ban sapui ke por sat temen yap no. Kwa panong ipi. Ban yo jing job dei ban lem no. Lai jeseng. Dei tak arsan snem. Hadu ban temen hadu train wan sha. Pulia Bible. Dei tak arsan snem. Hadu ban temen hadu train wan sha. Ma? Why how blay? Dai tang arsan snem rehadu mana temen. Nang tade im
kum ki khna kum ki samla kum ki parab ngai ne kum ki brio ko jong blei im riu blei ndai tang arab san snem de ha do bo trai no wan shao ki brio ki bayo jing job ngakwa mon ong ipi de kita ki brio ki ba im kum ta ngani thu ipi don sibun ba ki brio ki bolong kum ki kut sa ki ni ki si mo ki batai ki wei ki nang ba ki kren ki don ki kmi ki par mo ngakwa mon ipi don ki kmi ki pa ki bo ong khun le je sang ngel di pan julet mo ki kan tui ki khun ki ai bai jing kan show ru tom julet je sang ngel di te ki dwai ki pa kin tui ki khun re la di kim julet kum ta dwai ru bun ba dwai tang kapor bamja mo kilong kum ki coach nang tade don ki brio pade ki ba ya ro ki ba itnat ani ruai itu ikun jeng doktor don ti keren ikun jeng ba meraste kat ba ladi pan ya thakti mo ya kemen ngakwa mo ipi haka sport bun nong pek kai na bun nong le kai di mana ba yo trofi pade ba le kai na ba pek kai ha oi le kai ti ha ka jing ya ti jungai jungi ru ngakwa pno ipi baro ngi dei ban long kinong ya le mo mdei nong pet kai ngakwa pno ipi mdei ban don nong pet kai ning sulong nong pet kai la kut bet ta sai la kut ngenom yo trophy ngenom yo ya ka jing job ngenom yo ya ka ta bo blai kular yang i so nam sai sien ngakwa ban kli me pi dei ban long nong le kai ne nong pet kai ning sulong nong thap ti ne ngin ya le hi thì mỹ na ni je sang kwa ban nong pi ban yo ya ka jing job dei ban yu dei ban long nong ya le hadu ban da job ma dei ban ong ba tang poi ma chi teng thach no da thach ru ya khon le khon hai tu pi ngakan mai pastor Samuel atau rakti bi tu pastor Samuel Pastor Samuel karam demi cu belarang ba toh ngidang don po UBS mensa ngisi le bol kin jan miet te kadon ka por ka bangi ngi ya le persahabat ka wi tim na po nagalan kini ki parabo ki perlok ki basa be puli lang po apa puni te no le first half ma tap second half bayat second half te la thach ba na mar bangim de ki player football ti hakata kapor gol jong kini ke tim bai le persa ngiru lambi kham sa pedeng pastor Samuel idon kham sa khamat la pelaj yang ni kapol sa khamat buat la pas the way player mo bile football kitip ha la shoot buat sa khamat pastor Samuel idon tang marui mare saban poi ha kabol bat ban kenjat bi kabol sa gol mar dan gol su ba up su yang kan san dong Samuel shoot kabol tired man do thap gol ngakwa ban oi pi la da pi lej je seng kum tu pi lej chi post nem ar san snem dala dei por thap gol pi long pi ong no tired kamut pien nom yo ya ka beneng mo pi la temen ru ngakwa ban oi pi la da ngim poi ban thap gol ngen nom yo ya ka beneng madon sibun ba ke balik je seng dei la temen pade la kham no arta thach no dwai ru thach puli bai bulo thach teng bu jing keliu belai ru desi la dai ba Samuel biong belai la dam tap ya ka gol ru thai mkhen gol te kalong ju kom yu belai ru ma la dang ngim lej ngim pen pech ba ke jing im kamut dang yap la sai yo badang la im hok kata mo ka bible kong tang bai ne ado bakut bon yo ya jing job ma pra bangai pi ngakwa mun pi kani ka serbo jubli arpusan snem kalayat nginom thaj man sikri blai sa arpusan snem bat hadu utrai undawan shao te hari ngapor sho bangin yo man ya dwai lang shwa bangan sange no ejing kran jonga nyen rwai se gwe jrwai khot no inong rwai mo music team ki tem lang bat jing tem kani ke jrwai ka basan spa nyo phun riu Kasan spa nyo pun rio khot ni noi lam jerwai ken jerwai yang ni jerwai bong don ka pan skiat bela krek tingkai ya ken nong job ban ai
Yes ko. Ai ki nong job ndai ki basha rem ndai ki nong pet kai ndai ki coach ai ki nong job. Don ka thma pe ki dei bin le manu ban long nong job. Ngan long nong job de ka bor ka jong play ngan job. Lau nong shun u le jun. Ngan ye le ban long nong job. Ni rwai ki ni ki khot ka jirwai ki khot ba ro hi. Ni rwai jam ma. Ni rwai ki khot ban kong ba chorus. Hadinang ta pa de. Ngin ni rwai artli ki khot ba ka chorus. Ma ka ban kong ba ar ba chorus. Kabalai besar buat chorus, kabasan berdua buat chorus. Ini yang lang ini ruai ini jeruai. Don kapan senyat kodor tingkah yeki nonjok banan. Empat day export ni omah ai ku lei nam ta jengki ni rwai no stang ka de khot ka ba stang ni de khot ka ba khat du bat ka khras ti la rwai khras arsin pat ngin sio pa de rwai lang ta ka de khot ba khat du ba khras ni rwai arsin pat am ku de khras ta ku riu nang tu slur sa katma ka ne ya pi ha mesti khot bakhat du kalang ka ba ar o kum no ngin chong suk andala wai ka thma de tang andala wai ka thma ngin sa chong suk ki prab nge ki khon samla ki hap ki borit ngan long nong job pu ya kan ni ha ka do nut ngan long nong job ni da ka bor ka jonga da ka bor ka jong blai lau nong shur wan ban yale jur je jingim jingi ringin yale bek ban long nong job bu ya kan ni ka do nut bat ngin i ya ka jing dor kat jong blai bat ngin long ki nong job si sa ki yan ti ki jongi ngin ya tuai nang ni ka por try arab inga yo snong ka ni ka khubor ya rap inga try bangan yo ngan pen klan ba ya ladi kenang bonom syarem kenang bangan long nong job bangan yo ya ka pen singat ka mala pen kre
naik kamta jonga sa arab santri kisnem ngan yan le singin sayok man slavery biang pat hadu bombe hitrai min wan syawna ngin ya dwai lang nadu ki hep ki berit ki samla ki long ki milpa ngin ya dwai ngan ai ngu u blame ta ni ko bor ngin dwai bo blame un ai ka jing job ka jiat ti jing tu ngin ya dwai lang hallelujah try bopa ni wan hak mat jome kan rahat be banai ngu eme ko jisu na kam ta ni ko por ka ba kodor ka ba mela ayanga mela ay iwe ko try be ngin celebrate ya kan ni ka jing tap ar po san snam jo ka seng kan na kan rat be kan rat ba ba ngi so ngu ya ka jing don kat ka jome kat ni ka la roi kat ni ka la crow kat ni la ya bon ko try kat adu ko try be ka balang ka jome kan yeng ha ka ni ka chaka dailing ba ka je seng kan na ko kan rat be try ba ko ro nya da twai what ino na kun ta ji ablai ni don ha ka ni ka prothai ko try kum ki nong yale ko try ji su ba ko ro ha ka ni ka ji ya ti ka ji le jo gi ko try kum ki khon jo ka ji nge ablai kan rat ba ba nge tip ba on try ba na ba ni yo ya ka ji job ka ji kmen kan de nga ka ji kmen kan de i we ko ji su om ki nom kap ti om mu khot ko try om manu ablai try nge da twai try ben ki ki long ka mi ka long pa ba kan pa ki khon cha ka yin ka ba kan thang jo be ya da twai nam te ki hap ki bret ki khon samla ba kan ya chaprang ban shakri me ko try ya rap iki kan try stam ban pen klan ba ya la de ko jisu kna ablai ban long nong job ha kan ni ka jing ya dan ti jing ke sangi kan rat bi ngara twai what in ho try men men kershan yang ablai men kershan bahaba meben wan mal shawngi ngene shembat me kom kin long job ha kan ni ka ya dan ti jing em ke jangi ko try ka burom ya shame ko kan rat bin ba me dan kat ba ngi ro kan klimat nganget kemalas ngap chas ko jing dwai ke jing khat ker par ke jangi ha ger thang jamu jisu ubla job yaki baro unong job obakrao amen play ni opan kerku Iskongu ya blay kanika janmin no paisngi bautra ri ban kerku yangi ya kanika jing seng hi barok we ai kblay na kabenta kaktin jong blay ke bangli osngo ringkat ke jing thu ya karukom tray ke baki kum kinong yalam ke leo ban tray bakham tam e ke jing ai men sim na kabenta jing kum ki khun khenna bangin long ki barem hoi nem ki khem yo sngo pm ki kham sngo shu pet athan ne yang kom no yang ban long ki ba job na ki barem ki ba job na ki barem ban job hab yo thia no yeng mani te bale bi thia pat ba som thia skap ngi sa skor sak khndiat mo te le se kan ka po ngala ban ni thu da ka jing sarong kan ka we haba yeng mani mo ngapet tang don em ki ba don ha jing seng khna mo ki ba nadu basdang nadu ka por badang yu kti mo hadu mentah te le se iman hadu mentah badang don ha jing seng khna nadu basdang asa setengah marway sungu yu blay kata bu yalam yang abang la bandan ha ka jing seng khna nadu basdang ha ka ton masar pada hadu mentah gini ikit ha ka jing seng khna so sarong ru dede it's like your price mo dere ngatel along dong job arsan snem mo tinga duai bau blay nang yalam iki jing khna ka jongi bat na pleng jong pi ke badan mentah arsan snem teritam het mo wan je sai khna bai ha do benda poisan pau kin song taka por chanu tu bang arab san snem di manga mentah san pau chanu dan wa dai ma pi ba pin hiong adon arab san snem je sai khna na do badan ka silver jubilee ha do mentang ka klempat pep je sai khna ublen ker khu mo nam ta jong pi ki para khna tingi lo poi sa ka benta ka bang yo ban ya penwai no de ka jing seng sai sien pat na ka je sai khna ngi khot ngi we ri pi ki para banget chibit jan mi de ka por san beje kan don ke program ke berpang benon ke jing khawai jing ruai jong ke jing skongu na ke benta ke jing lon ka jong utrai tingi khot gi we ri pi sin pat ke jing seng kan long hang ni hi chibit na lamit ban ngin yo ke ban sakri lang utrai ko mo ban pentep na ke lang di sketri de hakni ke por maka long jing seng kena ngin ya syat mo pi kwa ne ngin ya syat
Ini syat kum kinong job. Ndai syuk kum ki supporter, mo. Ndai syuk ki supporter jono-jono ni kum kinong job ke jong Christmas. Tega kerpa de tim ku banyak lam arli ki action song ni ke por. Hadi kata ke khot ye secretary ye chairman jong balang ye Dr. Merasrani syuk ban kerkupan wai ni ke jing seng jong. Ini yang lang ki prakna baro, ini obat syat, ini obat kmen arli ki jong action. Hadi kata ngin syuk ban wai no ke jing seng. Kilong kemi long keparu lada pis ngulai lut mo kum oi pastor long kum ikna tingin syat lang ini pen kilang mo ikti ki zat kesengka jeng long lai lut ban yeng ini oi kaban le kemen lang yo trai kan geski ka kemen kabar ke jeng ku ba geski jong ka jubili Halo, cek. Angin ini aku kejurai ke baro ki para samla ki kena ki la lut bangi la rai meneru ke bang walking in the light. Ini yad bha, ini syat bha, ini twist bha, ini jump bha. Ma, ini ya rai walking in the light. Walking in the light.
right? We want to see Jesus lifted high. We want to see Jesus lifted high. Amen. Tôi nhớ dua lang jing dua utrai ini yang lang barok bat min sewai no. Kok pa jongi ba beneng long bak hoi kagerteng jong me wan kahima jong me long kamon jong me aga kendo kumba beneng to ai ngi menta ka jing bam jongi ka bala ka singi tuma pro yangi rengkang jongi kumai ru ngi ma bi bala sneu yangi to ala mingi se pen shoi ru nei sumari ngi ne ka sneu na baga jong me ka long kahima ka bor bat ka borom ru halagata amen bar ka bawai no jong ni ka jing seng tu da ai baga jing ai ka jong Jesus Kristus bo trai ka jing ai ba ka jong bleu pa lem ka slok ka batiang ka jong men sem ba khoj kini gilai ka jing ku weu blei ka norang kat kerpang baga jeseng kena ka ni ka jaka hani ka snem ka bangi celebrate ya ka silver jubilee ka lor kat kerpang ba iwe pe ki kena barot ka badon ka ni ka jeseng bat ka bom don ru ba ka lor kat pe ki ru khoj jong me ka hang ni ba ka leng ka prothei naduk menta churu ki bom ju kodro amen.